Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP kala khangkhardap ya bon tili ki dukan jong ki barjala ki batre kam bat khayi be an klem ki kot ki sla badan kam na ki bor sanchar ki badon ha ka than ki ting road ka FKJGP kala penlong ya ka jing khanra ba kindit ne ka steps ni ba ar ya ki dukan barjala ha ki ting road bat shem ba bon ba ki dukan ki la play batre kam klem ka trading license but labor license kane ka jing khanra kala sedang na du ka porwin step bat ki babun ki dukan ki basha khangkhardap ki de ki dukan de tiar kali bat ki karkhana shna kali kaseng kala ai ka jing maham ka pating e ha ka banjur ba kaseng kan om ai lat bandon ki dukan ni ka jing le business ki barjala klem da shim ye ki jing bit bat don ye ki kot ki sla ki ba biang ba yo na ki bor khmi Hendrai ka ni ka jing khanra ka FKJGP kala shapin sange no da ka jing wan tuklar jong ka tanat pulin ki bor pulit ki lakir pa ya ki nong yalam ka FKJGP bakin kier na ka jing khang khardap ju bor ya ki dukan haba ka do ba ka seng ka klem yo jing bit na ki bor khmi ben le ya ka ni no lor ba ki la pentip ru sha ka dor ba snong hapadeng ka ni ka mi ka jing ya ni ka bajur hapadeng ki nong yalam ka FKJGP bat ki pulit ha ka jing toket ka FKJGP ka la shem ba bon ki nong bala barjala ha ka than kim shim la apply ne don ya ki labor license bat bon ru ki de ki bala trai la bon snem klem ki kot ki sla ba don kam na lor kane la shemru babun ki dukan ba penya de ki barjala kim shimla pen thama ya ki trading license naru usnem a hajar shipho bat kane ka pen I ba ki la play ki dukan claim ka license hadu menta ki lesi ki ni ki barjala ki bawan sini lesi ki play bi an lesi kenturu nakaliang kadai kamram kejongi kum kaseng ka bapet ya ka ba ka miat jong jat benriu di bangin wan lang bangin check bat nila nakaliang kamal ki circle lu la gidan lang hani na di president secretary bat lesi nakaliang ka jongki so bangin wan sning I ba klato kila ada jing tho sai CEO bat ni CEO ila batha ya ki officer jong I bakin wan lang ni ka joint inspection bat hani kasi ni so ba kalong ka ai ka bajok ka bang ila lap sai kita ka jing to ko ha kani ka ba kini ki dukan ki de ban renew ya ki license lani ki don ru ki baran illegally ya kini ki dukan kum ka jinglap ni bun ba ki dukan ki ba ki renew nadu snam arjar sipau handrei ki register nadu arjar sipau handrei pat ki kham renew so hadu new snam ba manta bat ni kat kum ka terms and condition na po municipal board ni ka yasi ka bu tang I fine berit ba ka ba ki bu ya kita ba kham renew ki bu tang san spa tingka ha ka snam habang iwan ngilap ni siamba kin encouragement ka bun ba pi ka municipal ka jiong bai kat bai sino khasi jingi kistonat ban wan ban check ban ayu kat bang ni pat encouragement ka bun ba pi ka dei ka wi kan ka lada dar pi check solansar kan wat check nei khasi wat check na sino taw jingi ha pi check kin kini jaka bali pi tiam si kini jaka pinwan lada dumwan ringi sembalang lada dumwan ringi kamut sei ka lawai jingi kan dan pi ka sakawi ka ngandong pi kini dukan try dukan ka warning kini rapi dan license ne pindan license kena kasi di bendon man ko ibu dukan kan long kum kakam kum kala kam ai jam ki kena kasi bal ki bale mekanik ni bale yu beri kena kasi ji kum duna show ka jingnang jingkot ka bor ben tray mekanik ti ko ba hakani ka kai kan jinit implement kan nam taki future yu jingi